Jing siau kia ka banga kwa ban penpau lani nga kwa ban pensngau kani kapor kalong hadin banga rung sya kita ki office sorkar hadin banga yat sharum syaneng ngalap ba kidon bun kita ki konsultan ha ki office sorkar boper ki balak jelai da ki wei pat ki jaj benriu ki bana ki wei pat ki jela na keleng jong kari India bat ki lawan long konsultan hang ne po ke state ke jongi te haot ni snotu bakani ke kam konsultan kadai kabala ailat lani kabala wan lengba nadu ke central government lani na po ke sorkar kami banbu ya kita ki konsultan ha ki department sorkar boper te handai ke jingkeli ke bangi kwa banbu kalong ba hatu ki samla jong ke jaj benriu lani jong ke jela ke jongi hatu kim long fit mo ban long kita ki konsultan ha ki tenat sorkar boper kata ka de jingkeli ke bangi kwa banbu ngiyo snau ha kini kisngi ngiyo i kini kisngi ba lat pus tang iwai barit ru ngiyo i babun kino apply ki dei kita ki MSc ki PhD hadu ki district boper kini ki konsultan bar jela ki lapoi lara village hapo west kasil lara village hapo south west kasil lara village hapo ki civil subdivision lara village satu block level ru iladon kita ki konsultan bar jela di kini ki konsultan bar jela kintip ayu ya karkom im ya karkom le lani ya ka sistem kabadon hang ni hapo ka jela ka jongi kabadon hang ni hapo ka jaj berdiu ka jongi di hatu kamla dai ya ka sorkar rengkat pa kita kin ru phungut ki MLA ki nomik mat nang ni hapo ka jela ban sandur ban penwandur ba ki samla jong ka jaj berdiu jong ka jela ka jongi kin yo bentalem lani kin yo kalat ban sim bentalem hakum kini ki department sorkar lesi kan longa jingkerku namar kom ki trai muluk ki belatip ya kar yat kayeng kaim jongi ki trai jela lesi kelasuk sibun ya ke sorkar lada bu ya kita ki trai muluk lani ki trai jela kam tam lei ban wanra ban kentiu ya kata kayo ka kuat namar lengbah ka jing yo kilat yo kam yo jam ka kentiu ya ka yo ka kuat hang ne po ka jela hang ne po ka jaj bener Henry kom bakalong mentah kita ki pus konsultan boper lawan keni lani lawan trei dah ki briu ki bana ki wei pat ki jela ka jingkeli ka bangi kwa ban bu biang kalong balai kita ki samla kasi jongi kim yo bat hatu kim long fit ngiyu i bat ngisaki bawat nang tang nepok kedong ka than ke jongi ngidei nepok snong kendong ru lela pidon kam ki samla ki bakumno ngiru ngiladon ban supply ya borok kawai ke jela te balai ke sorkar jela kadang don kam ban wanra kita ki konsultan ki bana sabar tikani kedai ka jingkentu ba ke sorkar keladai ban perkhat nang ni sekhamat ban perkhat ya ke jing mentoi ya kalat ai kam ai jam namta ki samla jong ke jaj berdiu ki samla jong ke jela namar kom bangi ui ki samla wat kam wat jam hang ni pok ke jela ke jongi ki long desperate namar ba kim yo ya ka kam ke jam ki la pasi ki kertan boper henry ka kam ke jam kim yo jam ka ba ki la menteri lawan trei da ki briu ki bana sabah ka bas ngau lengok kalong ba ngiyo i kita ki nong yalam ki politician ki jongi ki lapmit kaya kentho hasurok ki lapmit kaya kentho akhiran san election henry ya kom kene kabadai ke jing mentoi nam ta ki kun samla produk persnam ki jongi ki kun samla trai jela ke jongi omdon ba khan snap dei hok be ki samla jong ke jaj menriu kin syakot samla ki su lapmit tang haka bu akiat ka bu drugs bat ka bu politics data ka sorkar ka kwa ba ki kun samla kin lat na kane ke jing bu akiat bu drugs bat ka bu politics kala dei ban wanra ta ka polisi ke bat thamai ba yet ya kita ki samla na ne po jaj menriu pli kalat na bata jongki hajaka ban wanra ki briu ki banabar ai na bata ki trai muluk ki trai jela ban trei ya kata ka kam ka ba maki kila tikini kalong ka khubor kani kalong ka message bat ingat scam baka sorkar kan sa sim kia om tang ka sorkar ngi keno hang nen rei barok kita kin rup hungut
ki nomik mat nan po gajat reu la ki don sha ga jing seu kie ki la dei ban wan ra wat ya ka resolution hapo ka ying dorbar thawan ban ya tai ban ya thir ya kani pan penkut no ya kata ka jing wan ra ki konsultan ki bana sabar ban wan tri ban wan keni ya ka kam ka jam jong ki samla trai ri trai muluk trai jela ki jongi ti kulblai sipun ngin se kendu pat hagoi